Balei ka sorkar India ka la wanrah ïa ka bill pynkylla riti synshar ki ban pynlong aiñ ïa ka? Ka jingkylli ka dang synshar ïa ka jingkren saiñ pyrthei hadien ba ka aiñ pynkylla ïa ka riti synshar ka ri kaba 131 ka la pulom ha ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka Lok Sabha, kaba la wanrah ïa ka jingkynad kaba sniew hapdeng ka sorkar bad ka liang pyrshah. Ïa kane ka bill la wanrah ha ka ïing dorbar ha ka 17 tarik April, hynrei kam shym la lah ban pass namar ba ka kynhun synrop NDA kiba bun kim shym la kyrshan ïa ka. Namar kane ka donkam ar bynta na ka lai bynta. Kane ka bill ka la ïoh 298 votes kiba kyrshan bad 230 votes kiba pyrshah. Hynrei ïa kane ka bill ka donkam 352 votes na ka bynta ban mynjur ïa kata ka bill ha ka ïing dorbar, kaba la ïadon lang baroh 498 ngut ki dkhot ha kata ka sngi. Ka jingthmu ban pynkylla ïa kata ka bill ka dei ban pyntreikam ïa ka jingbuh kyrpang 33% ïa ki kynthei ha ki ïing dorbar thaw aiñ bad ki dorbar jylla, ban delimitation ruh katkum ka census shuwa u snem 2026, bad ban pynkiew ïa ki seat Lok Sabha na ka 543 sha ka 850. Wat shuwa ban kut ka jingthep votes, bun ki la buh jingkylli balei la wanrah ïa kata ka bill bad kaei kaba ka sorkar ka kyrmen ba kan ïoh jingmyntoi. Hadien ka jingïatai, u Myntri kam poh ïing jong ka sorkar pdeng, u Amit Shah, u la kynthoh ïa ka liang pyrshah ba ka pyrshah ïa ka jingbuh kyrpang ïa ki kynthei. U la thoh ruh ha ka Twitter, hadien ba ka bill ka la pulom, ka jingjia kaba pher bha ka la jia ha Lok Sabha. Ka Congress, ka TMC, ka DMK bad ka Samajwadi Party kim shym la ailad ban mynjur ïa ka aiñ pynkylla riti synshar kaba donkam eh na ka bynta ka Nari Shakti Vandan Adhiniyam. Ka jingkyntait ïa ka bill kaban ai 33% na ka bynta ki kynthei, ka jingrakhe ïa ka, ka jingpynmih ïa ka jingpyrta jingjop halor jong ka, ka long shisha kaba sngewsih bad kaba palat ïa ka jingmutdur. Mynta ki kynthei jong ka ri kin ym ïoh ïa ka jingbuh kyrpang kaba 33% ha Lok Sabha bad ki dorbar jylla, kaba la long ka hok jong ki. U la bynrap shuh shuh ka Congress bad ki paralok jong ka ki la leh ïa kane ym ha ka sien kaba nyngkong, hynrei ki la leh bunsien. Ka jingmut jingpyrkhat jong ki kam long na ka bynta ka jingmyntoi jong ki kynthei ne jong ka ri baroh kawei. Nga kwah ban ong ïa ki ba kane ka jinglehbeiñ ïa ka Nari Shakti kan ym kut tang hangne bad kan nang shim por slem bha. Ki liang pyrshah kin hap ban ïakynduh ïa ka jingbitar jong ki kynthei, ym tang ha ka election Lok Sabha 2029, hynrei ha man la ki kyrdan, ha man la ki election bad ha man la ki jaka. Ka tyllong khubor jong ka sorkar ka la pyni ba ka liang pyrshah ka khanglad ïa ka jingpynsah kyrpang ïa ki kynthei. Ka liang pyrshah ka la kyntait jur ruh ïa kane ka jingkynnoh ba u MP ka Congress uba dei ruh u nongïalam ka liang pyrshah ha Lok Sabha, u Rahul Gandhi, u la batai kane ka sienjam kum ka jingpyrshang ban pynkylla ïa ka rukom jied nongmihkhmat ha India ban ïa kaba ai bor ïa ki kynthei. Haba kren ha ki lad pathai khubor u la ong, kane ka dei kum ka jinghiar thma ïa ka riti synshar ka ri bad ka jingshisha ba ngi la jop ïa ka, ka long kaba bha. U la bynrap shuh shuh, ngi la ong ba kane kam dei ka bill jong ki kynthei, hynrei ka dei ka jingpyrshang ban pynkylla ïa ka rukom jied nongmihkhmat jong ka ri India. Nga ong ïa u Myntri Rangbah Duh ba lada phi kwah ïa ka aiñ jong ki kynthei, te wanrah ïa ka aiñ jong ki kynthei jong u snem 2023 bad pyntreikam ïa ka naduh mynta ka sngi. Bad ka liang pyrshah baroh kawei kan ai jingkyrshan 100% ïa phi. Ka liang pyrshah ka la pynskhem ba la dep ban mynjur ïa ka aiñ ban buh jaka ïa ki kynthei ha u snem 2023. Bad kane ka jingpynkylla thymmai ka la pynmih ïa ki jingeh kiba palat. Ki nongpeit ïa ka saiñ pyrthei ki la ong ba kata ka jingleh ka paw ba ka thmu ban pynkhih ïa ka rukom ïohi jong ki paidbah lyngba kata ka mat. Ka jingwanrah ïa ka bill ka la dep ban thaw aiñ ha u snem 2023. Wat la la tip ba kan ym ïaid, ka la kdew sha ka jingpyrshang ban pyni ïa ka liang pyrshah kum kaba ïeng pyrshah ïa ka jingpynsah kyrpang ïa ki kynthei. Ka ïing dorbar kaba dang ïaid shakhmat ka la ai jingmut ruh ïa kata ka bill lah ban pyndonkam kum ka khubor saiñ pyrthei kaba thmu ïa ki nongthep votes khamtam ïa ki kynthei. Ka jingïakren kaba la ïoh jaka ha ki kynhun saiñ pyrthei ka long ba ka sorkar mynta ka lah ban pynpaw ba ka la pyrshang ban pynlong aiñ ïa ka jingbuh kyrpang ïa ki kynthei, hynrei ka liang pyrshah ka la khanglad ïa ka. Kawei pat ka jingpyrkhat kaba la saphriang hapdeng ki nongïalam saiñ pyrthei ka long ba ka saiñ pyrthei bunsien ka kynthup ïa ka jingpyrshang ïa ki lad ki lynti. Wat la khlem ki nombar kiba shai, ka jingpynrung ïa kum kane ka bill ka ailad ïa kawei ka seng ban pynïaid ïa ka jingïatai bad ban buh ïa ka jingïathuhkhana na ka bynta ka election ban wan. U Myntri ka Sorkar Pdeng u Kiren Rijiju u la pynrem ïa ka liang pyrshah hadien ba katei ka aiñ kam shym la urlong. Da kaba post ha Twitter u la kynthoh ba ka Congress ka la leh bakla ïa ka saiñ pyrthei. Haba kren sha ki lad pathai khubor u la ong, kane ka la buh ïa u dak jingkylli uba heh ha ka seng Congress. Ki paidbah ka ri India, khamtam ki kynthei, kin ym map da lei lei ruh em ïa ka seng Congress kaba pyrshah ïa ki kynthei. Ka jingkren jong u ka la pyni haduh katno ka sorkar ka thmu ban wanrah ïa ka jingïatai ha kylleng ki jaka jong ki kynthei. Ka jingïakren ha ka saiñ pyrthei ïa katei ka bill, khamtam ha ka por ba dang ïa shakhmat ka election sha ka ïingdorbar thaw aiñ, ka don ka jingngeit ha ki kynhun saiñ pyrthei ba kane ka sienjam ka lah ban ïarap ban tei ïa ka jingïathuhkhana shuwa ki election jong ki jylla bad ki por ki ban sa wan. Ka don ruh ka jingpyrkhat ba ka sorkar ka lah ban pynpaw biang biang ïa katei ka bill kaba la pulom ha ki jingkren election, da kaba kynthoh ba ka la pyrshang ban wanrah ïa ka jingpynkylla ïa ki kynthei, hynrei ka liang pyrshah ka la khanglad ïa ka. Ka bill ka la pynim biang ruh ïa ka jingkren kaba la rim bha shaphang ka jingpynbeit pud bad ka jingpynïaid beit ïa ka bor synshar ha ki thaiñ. Kumba ka long mynta, san tylli ki jylla jong ka thaiñ shatei lam mihngi, Andhra Pradesh, Kerala, Karnataka, Telangana bad Tamil Nadu, haba kheiñ lang ki don 129 tylli ki seat ha Lok Sabha. Haba ïanujor ha Uttar Pradesh bad ka Bihar ryngkat ki bat 120 tylli ki seat. Da kaba pynbeit bad pynheh ïa ki jaka shong ki nongïalam ha ki jylla ba shathie, ki tieng ba ki jylla ba shatei ki lah ban mad ïa ki jingsngewkhia ha ka saiñ pyrthei. U Myntri Rangbah ka Tamil Nadu u M K Stalin u la maham kham mynshuwa ba ki don ki jingïakhih lada ka jingpynbeit kan ai ïa ka bor saiñ pyrthei kaba kham bun sha ki jylla ba shatei lam mihngi. U la ong ruh, nga ong ïa kane ha ka kyrteng jong u Ambedkar ba lada ka Tamil Nadu ka shah ktah, ngin pynlong ïa ka ri baroh kawei ban shim khia. U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi ba kane ka dei ka jingmaham kaba khatduh na ka jylla Tamil Nadu. Ka Tamil Nadu kan ïaleh bad ka Tamil Nadu ruh kan sa jop. Ki nongïalam ka liang pyrshah ki ong ba ki nongïalam jong ka thaiñ shatei lam mihngi ki sngewkhia ba hadien ba la pynbeit, ki jylla shatei lam mihngi ki lah ban ïoh ïa ki seat kiba biang ba lah ban thaw sorkar khlem ka jingmihkhmat kaba khlaiñ jong ka thaiñ shatei lam mihngi kaba lah ban pynkhlaiñ ïa ki jingeh ha ki thaiñ. Ka don ruh ka jingïakren kumno kane ka mat ka lah ban ïaleh ha ka saiñ pyrthei ha kylleng ki jylla. Ha Tamil Nadu ka jingpynbeit ka dei ka jingeh kaba kongsan kaba lah ban ktah ïa ka jingkren saiñ pyrthei hangtei. Ha West Bengal ha kaba ki kynthei nongthep vote ki don ka bynta kaba khlaiñ bad ka jinglong kaba kyrpang. Ka mat jong ka jingpynsah kyrpang ïa ki kynthei ka lah ban long ka mat kaba kongsan ha ka jingïalap election. Ki nongïalam saiñ pyrthei ki ong ba ka long ka tynrai jong ki seng ba kin pyrshang ban pynïar ïa ka jingkyrshan jong ki. Khamtam eh hapdeng ki kynthei nongthep vote, hynrei haduh katno kane ka buit kan long kaba treikam kan sa paw shai ruh tang ha ki bnai ban wan.